sngap kumno kren kop Yamal shwa ban sdang ka jing lehkai jung ka Spain pyrshah ya ka Austria. Bar shwa ban sdang ka jing lehkai jung ka Spain pyrshah ka Austria kata hakalai tarik hakapor kat architect man-made Yamal ulalej hakawai ke interview parhaba uri putar ukali ya Yamal napdeng gine porok kitim hakane ka FIFA World Cup kari ayu try ka wakam klang bha ka balak ban penma tada kaya kendo pyrshah ya pi bad Yamal ula jubab ta ka boong kat kum ka jing pe junga ngam sim layu i patang ka wi ka timru ka ban pu jing ma tada kan yelek kai pyrshah yangi bad uri putar ula ban biang da ka boong ya ka France pat piper kat kumno Henry Yamal pat ula jubab da ka boong ka Fran kam sim la long ka tim ka baklan ka ban bu jing mayangi nama naduk ka por paki yelek pyrshah bangi haka euro kim sim la ban pen lim yangi bodol ong biang paka jing klan jong ka France haka group stage kam sim mantoi AA nomor page nuksa ya ka Germany wala ka la ban yelek kai bha haka group stage Henry ka knock out pat kala hab ban lej phaing no bod ula ban biang ta ka boong ka thong ka jungi kalong ba panwan ra biang ya ka FIFA World Cup na benta ka Spain te paralog pisngo kumno ya ka ne ka jing ong jong Yamal pyrshah ya ka France barhato o coach jong ka Spain udai ban ong tane pen kan mau Yamal pakane kam siam la dei ka UFC Henry ka dei ka FIFA World Cup namar ka FIFA World Cup ni dei ban ailat pakakam kan kren kham jam ban ya ka ktin te paralog pisngo kumno ya ka ne ka jing kren jong Yamal te sa drop ki jing sngo jong pi hapo ka comment section te paralog menta ka sngi tang kine ki video ki bakin diat kublai shibon